ban aiman sim bat ban kantiu ya ka jingla ka sports jonggi kanthei hapo ka jalla ka Ophis u district sports office Nongpoh ha ka jinges nok tilang bat ka directorate of sports and youth affairs Meghalaya lembat ka Khelo India center boirambong ban ta ka sni asantrik uleber kalayo ban Pynlong ya ka lempung ya kura ka tip kumka ASMITA boxing city league ya ka ne ka lempung ya kura ka basisngi la Pynlong ha NSA indoor hall ha umlang kadai ha ka ne ka sngi lawan basakilang da ka kong Margaret Pathau ka badai ka wei ka nong ya khun kti jongkari bat ka jalla ha ka jingya don rakat ki nong tre jong ka tanat sports office Nongpoh ya kan ne ka lempung ya kura la penile kai tang na ka banta ki khna kan the ha ka bala sakhiru ya ki sap ya kura na ki khna kan the ki bala kiu ha ka ransan jong ka te ka lempung bat ban ya khun teng ero ban ya kura ya ka nam job ha ka ne ka lempung na ka leng ki nong penya la yo ro ban pen ya kura ya ki khna shrang kum ka jing la kai parlok la ne ka demonstration match ha bakut jong ka te ka lempung na ka leng ki nong penya ki la samru da ki takma harangkat ki sernot sabaro ki nong job jong ka te ka lempung Now participant arm wrestling, a competition, now done World champion now district in Never let down. Don't give up. Put more effort. Work hard. How many here now are listening from the word of God that you can do all things through Christ strengthening you? Philippians chapter 4